Haga jing lekai Uruguayan Premier Division ka klub ka ba lekai Suarez ka Nacional kalala ban pelim ya ka Albion bagani jing job ka Nacional kala kiubang sya ka kerdan ka ba klidu jog gami ya khen point haga ni jing lekai ka Nacional kala yo ban pen khijar nengkong haga minit ka ba khat khanda lengba Suarez Henry lengba ka jing ram jong ka VAR referee klem khen ya ka gol namar bagadei ka offside haga kelamit kata ka minit ka ban riu peun riu ka Albion kala yo ban pen khijar lengba Josh Neris Henry referee klem khen gol namar bagadei ka fall haga ba Josh Neris ula kumpen kelon ya Leonardo Henrique badai haga minit ka ba pra peu pra Suarez ula yo ban pen khijar nengkong naga benta ka Nacional bad ya ka bol la penbu da Alex Castro lengba ngani ki gol jong Suarez ka Nacional kala la ban pelim ya ka Albion da iwe laganot lengba ngani jing job ka Nacional kala yo ar peu pra poin nagi khatlai tli ki jing lekai bat ka don hakli du jong kami ya khen poin aga jing lekai FIFA Under 17 Women World Cup ka India kan lekai Persia bat ka Morocco menta kami